Kajing sya thombor ki kena akan thai ke jorbha hagi babon kiliang. Donru ki baya kajing im jaki la shim jendat dagi reu senio. Komisi benta ban penpau kajing sengolem halor kajing sya penyap kawai ke kena akan thai hagi reu baman ke belaja haga distrik East Janta Hills. Na kaliang kahnyo trap National Youth Front Women's Wing ha kasiba arjung katayo ke lepenlong ya kajing thang mombeti ha madan student hajayau ban penrem jor ki runar ki bala penyap ya kene ke kena. Hagini kesngi bonut kidkhot jong HNYF Women's Wing hapok kejingelam jong Presiden jong keseng ikong BT Jerwa bat kiwe kilawan bani shimbenta ban penpaw kejing sengolem halor kene kejing ja ke basngusi bat kamtam ban penrem iki nongle ekne ke kambean bat kila dawaru ne ki bor kaan baki dei ban kem mardor kini kurunar bat ban pengat eki heki kendon an ke beteng e ikong BT Jerwa ile penpaw kejing sokya halor kejing sya penyap kene ke kena bat halor kejing jele jong ki kam thombor yang ki kelung kena ki thai samla bat kilong keme ila kentui ki bor kaan baki dei ban le da ka beteng e ki runar ki bala penyap ya kene ka kena bala suba jorru baki la le kene ka kam hadien baki la deb ban le bi ijat ya ka tingi kum kilong kumi ngidap da kajing sngokhia bat kajing sngo penrem ru nak imlang kasalang nak sakapor na marba wat ikilong kumi ki kilong kena ru kim don su kata kemensem ban sngo lan ne bon ong ban perkhan bakilong kumi lani ki khon samla ki khulung khna kani ki jingjia hapori khasi jongi mentakal ajelai bha kani kam tena kaliang jongi kum kaseng ngidap da kajing sngokhia ban ong ban penrem ru ngila don kata kajing ta ba kajing penrem si penrem hadu ba kini ki breu la long kum bangi ai man kata kajing yaro ya kini kinong le bomman tena kaliang jongi kum kaseng ngidap da kajing sngokhia ka bakrau hadu kata ban ngikerpat ru ya kabor jong kaan bas ngob ha bakin simkhia bha kum ya kini ki jaj breu ki bale kum ya kini ki kam le bi ijot bat penyap sendon ya ki kelung kena kum kilong kemir kumju tina kaliang jongi kum kaseng mentang ibu kata ka jing duai na benta jong kini ki long kemir ki samla ki kelung ki kena ki bala jia kum ha kini ki apot ki ladu no ya kata ka mensem ka bakordor bo bulai ula ai ngida buru ka jing dua ya ki hakasngi jongki ka kata ka jingjia na kaliang jongki baplikan rat bas ngobha bakin kedau lentihi kini ki bala asya lebeng ha kini ki ruboman bakin dayo ban penpau ka dak kasian kenang ba ki bor jong ka ain ru ki yo ban treka mudut ban yo kem ya kini ki ruboman ban na kaliang jongi kum kaseng ngi kerpat ya ki bor jong ka ain lada sisin ba pila yo ban kem kum ya kini ki breu te snobha nakaliang jongi kalong kami ngida kerpat jur baka ain kam dei ban pelaj kum ya kini kejaj breu ai baka state mi khalaya jongi ro kanlong kata ka state ka bakan long thik kum ka asha debi ka baje hapo New Delhi malayo sendon ban phasi ya kini sangut